ngay ngồi yêu play say sen cái port cái mình tay cái ba nhiều bên nhà kren bát phi leng ba cái này cái channel trong cái portnet ngà đáp cái chính sung ít phi ngà đáp cái chính sung comment ru namar ba phi score cái tiền cái trong play ngà sung ít phi namar ba phi ít ban ngap cái tiền cái trong play bát phi ít ru ban em cái chính em cái bên sung ba ayu play kum kibriu ngi doni cái chính runa cái chính em cái jongi ya cái bangi kum ori cái bangi kum hap Henry ngilapan map no try but utrahi usngotanat ya kaba un peniyeng pat ya fi sesisian anget wanom phaidien nang ya chisu nagabor shagabor namar kini kisingi ke menangwan ngini I chisu ya ga ke ba kraw ke ba pla ya ga ba utra unang le ba utra kwa bangin don bentalang ha kata ke jing trai ke jong trai wanom jingai no blai yo finom yo bentalang ha kata ke jing trai ke jong blai tadeng ta to ai ba fin jan ba utrai ha ke jing duai ha ke jing puli ke tien but kham tam ba fin I utrai da ka donut da ka mensim da ka jing mut ke jong fi ba fin I utrai da ka ta ka bor ke jong fi baro fin I ba fin yat ba utrai man la ga sngi bara ba pi yat ba utrai em fin sai I kat ba utrai nang le ti kamba fin don bentalang ba ti kamba ke jong trai ha ke yeng ke jong fi na ha ke jing trai ke jong fi but hagani kan nong ba ga jongi nga sngo bo blay sele si bon ki kamba utrai un sapen eming ni kan nong ba ga jongi bo utrai un panan kam no ya phi ki bi ya rangkat but utrai ta ga daw ka ba nong fi what no miss kat ye kan ka opportunity ne kat kan ka kabu ya ka ka ba blay un le leng ba jong fi ta ga daw ka ba nong fi dan pleng jong fi ki ba dang jingai no blay wan no so utrai kat ba ka por ka dang don wan no bo utrai kwa un panan kam ya fi ru bo utrai kwa un pen sle ya fi ru bah kata ke jaka ke bepipi don kata ke snong ke bepipi don ublay kwa an penan kam ya firu bat nga sngongu sisya bo ublay jongi tada ule adalah dir ulahi henrei wai bentalem hangi kat ini ka jingtrai ke bakraw kat ini ka kam ke badon buram sisya utrai wai tilang hangi bat u kwa bangi ru nginya tre lembat u na ka benta ka buram ke jong blay ngi sngongu plat ublay khat ngi briu ki baduna khat ngi briu ki ba bam dan jing nang jing start ngi di breu ki bapo ngi di breu ki bam long e ru em ndai try khat ngi baru khat ya phiru akane ka porong ali join lang hangane ka group ali join lang hangane ka kan hon ya ka bangin nang la si shu bani sakriu try ya ka bangin nang la si shu kan ya ka bangin nang la ban le sibon ki na mentau try khat ngi ha kan hon ka jong o ya ka bangin ya sno ba kum kita ki lang brot ha ka jingelam unong ap lang brot barang ba jengi utau de Jesus Christ pengaingo iulai utrai de unang alam jengi utrahi ude unang pendap jengi ude utrahi balik ya ki kamba man laga sengi ya ka ba kepentingan si sai ka mensim jengi nama habudan hi utrai ke ipat ngin kuslai habudan hi jisu ya ke ipat ngin septiang dei mu bala it jengi ba dei mu sumar bo penbiang ngina dong sadong tadeng ta ngastendat ba ka puli ke tin ke jong blai ka ong ba utrai long no ap lang brot jonga nganum kerdu de si sang nginum kerdu habangi sakri utrai habangi buat utrai baka Bible ka ong ka taru ala ngiya ka them ka sterngiu ka jingyap mo nginam syap tieng ka sterngiu kan le yu fi ka sterngiu jong kla kala bandat ya fi kan mla am ne ka sterngiu jong sing ne ka sterngiu jong kita ki mrat klau kan ne yu kata ka sterngiu landa de ka sterngiu jong besen ru kan mla ban pen men saw yang ni namar ka dei tang ka sterngiu tadaw la ngiya makana la ka them ka sterngiu ka jingyap kadai tang ka serniu kan omla ban pen sniu ngi tadai ta kwa banong fi kan ka sngim ta don pedeng jong fi le si fi ya ka tem ka serniu ka jingyap ne kadai tang ka serniu ka jingyap kadai tang ka serniu kadai ka serniu jong yap kam dai ka jingyap ka bisisya kadai tang ka serniu jong jingyap kan mau ba kanom lelei dan lelei ru kanom jage ka ka sniu ka jim fi ta dawat judu men sim ta dawat ju yam men skosi nam ta kini ki ba jan ris dang ban aingu marba utrai udan men le sibun ki kamba ha ka jim ka jong fi tadi kita kau abang fi buat bi utrai. Ngak kau abang kan ni kapor ni ke subjek hane. Bagata kalong haba utrai ubaman unle ayu. Haba utrai ubaman le ayu. Tadi kita kau ampli ni kapor ni kam ki apostol ni kalong bapra ni ke dekat bakandai terter ke itu bag ongom ni. Hane dan we ubriu ubakerteng Simon ubujule bertong mensyua kata ke senong. Balapan maya iki briu jong ke Samaria udah keren sarong yaladi baulong we ubakrau. Hau baro kilai penlet jingmut hadu ubarit tam hadu ubakrau tam kini ong uni ubriu ulong kata ke bor ublay ya ke bala khat bakrau hau ti kilai penisyak skor namar la muslim ba da ke jingle bertong ulapen maya yaki Henry anda kilai nget hau Philip
bau de lap ya ka khubor ba bahasa phang ka hima ublei bada ka kerteng u Jesus Christ lapen baptis ya ki shinrang bat kan thai ba usiman hiru ulanget bat haba lapen baptis ya ula sa slam bat u Philip ba ula sngolengo haba ula khmi ya ki dakla bergi kamba bakrau ya ki ba lale kababel ke thu baudan uni usiman uta ubreu ubale bertong hoi ulah pen pau sya ka jong ka bor ka jong de ka bor ksoi ule ini ki ek baro ki breu kida ani kida i sya ka bor jong ba kida ya khen mo kida ya khen kor ya uru kababel ke thu ani la khot uru ma uta ulong ba krau ba om ta kata ha lai i sya ti ki kam ki ba krau ka jong ba ule da ka jingle bertong da ka jingle ksoi ki priu ki ngolengo sisa namar ba ule itu ki kam ki bamaya ka babel ka ongi kata mo ki jingle bertong ula pen maya ya ki kamu udah pen lengo ki babon ta ki jingle bertong ke jongu ula ya le si sharum shaneng ki priu ki pet yu ba ki brom yu ki i ta ki jing tre ke jong baman kata ki jing tre ke jong sui ule itu ki magic mo kita ki jingle maya ke jongu ki priu ki da lengo sisa henry anda habawan u Philip Hapo Samaria kata kejikterai ke jong siman. Kamlong i Yesu namar balai. Haba ublei utrai uta uksu ule yude. Takadai kata ki briu ki langit. Haba Philip uyalap ki briu ki langit utrai bat lapan baptis bakan thai bat senrang. Hado ba siman ruhap ngai lang no. Uhap ngai lang ba lapan baptis ya urong kaktin seblai ban mau terus ngolengo sisa. Haba i takidak khala batiki kamba ki bakrau ki balale. Wong de ngaru ngala trima ke jing sangaru ngala dehi banang gini ki ek hindrei bani nu jore ba ka bor ka jong Philip ya ka bo yo no blai ngam long ngai eru em ba ka ta ka jing si sang ka ban ong fi la da blai utrei am uksu ula ban le ayu te ta ka de ka ta ka ban ong fi ka ne ka sngi ka mamanta u blai usale shibon ki ek nang ne shakmat ta deng ta ba leng ba jong fi kum bo Philip ula le shibun ki kamba utraim penan kam ye phiru kumu Philip utraim penan kam ye phi ba finyo ban le shibun ki kamba ika ba finyo ban yalap ika gospel kin bot ro ki dak kishin hakata ka jingala bisu ki ba pangi di okia ki ba shate sha khom ki bor kso ki bor baman ro kin dal linyar tat kin ya mi tat na kita ki breu ba kata ka de ka jing shisha ka jing trai ka jong blai kan saja hakani ka nong ba ka jong ikumba u blai ula trai ya ka kamba hakani ka shinong Samaria lengba u Philip bagangai kan salong ru ke jing trai ka ba krau ka jong blai ha ka shnong ka ba pipi dan ha ka jaka ka ba pipi dan kumbo blai penan kam Philip penan kam ke jing em ka jong firu compare fi ki jing trai ju ki ksoi pi ki jing ele bamman ta ki jing ele bam sap le ne kita ki ek bar khat ma ke jing ele auria jing ele nuti ki jing trai ki jong bamman de kita henry habo blai upenan kam ya fiam kita baro kindo kindam bagi kita ki ba im ha kata rukum im ha kata dor ki badang bam sap ki ba thok biskor bam ler badang im auria badang im ha kata bor jom man makiru baro kin kala ka bomot kindai lengo atat ya ka ka ba ublei le leng ba ka jing im ka jong fi ngasno ka ne ka por IT la de kombau Philip wa IT ngai kombo Philip u ngai penrit de kombo Philip u penrit ngangai utrai am un penan kam be yafi ngangai haba blai utrai ksu yu le yu ngangai ya kata dan pen jofi ya kani ka por le se ba waman utrai de upen jenjar fi upen kordit yafi upen ute khom yafi upen sosi yafi upen kuslai yafi am dan da blai utrai kita am kim long eru kata ka bor baro kan du na ka jing ke jong fi sin sa yo ka bor ka batmai namar ka cing perslek ke jong trai ke jim jofi kan kedia itu ke lengkor jong baman kan kedia ke lengkor jong syaitan baro kan kedia le berki ki baro kin jalong thamai ke jim ke jong fi ya ka mafila ban long pat ke jing kerku na ka banta ka hima ke jong blengan duai nam ta jong fi ni ka por mementa ha ngini duai hani ka por ka kwa ban duai ning kong nam ta jong fi ki ba nang jengai no ble wan pai no asau trai wan no asau jisu ya don lang no hane ka kenhon ke jang o jisu kom u no ya lam barang ba dan ni tau unong ap lang brot barang ba jangi mo unya lam u nya don lang no hane ka kenhon ini syakri utrai namar ba utrai un sale sipun ki kamba hane ka sngi ki banangwan kata gade ke jing dwai ka baneng kong nam ta jong fi bat ka ba ar ka long ala don pedeng jo fi dan pedeng ke jing trai ke jong baman ule don bor ke jing em ke jong fi
nget bau trai em un satrai dah kabor ke jong upat alor jong fi bah bau trai tagi bor jong ke jing dom em fi nom isu sai gidon barok hi kan jalong thmai tu nya dwai ne ke por ko mentah trai ngai ngu eme dan shibon ko trai ki ba ki khon ki jame ki badang sakma ablai ki badang sha te sha khom ki bor jing dom ki bor baman ki badang ya chini satai ri trai ngada dwai kan ke sngi me kren ke donot jki pen pai no eki shame ablai magada kren ifi kan ke sngi wanom jangai shu no blai wanom yele persha shu blai wan no she kan ke hon ke jong trai wan no ban nget you Jesus Christ pen rit no elde khmat ke jong o kala ka bumut shisha no wan no how try bara fidan kan ke hon ke jong try un sele shibun ki kamba ke jim ke jong fi bo try un panan kam ya phi pat ban long ka jing ka khu ya ka snong ke jong fi ya ka ying ke jong fi bat ya kan ka nong ba ka jong i wan no try un satrai ki kamba ki ba kraw no ni se khmat udan kam shibon ki nong trai kaleng kha kala berli ong ka tin ke jong blai ki nong trai ki khdiat ni da dwai shi sha ba phir phin wan phin long wei nei tai ba yes no ktilang ban ya don bentalang ba phin long itai wei na ti khot hakani ka kenhon ni ka ba trai u khot ngasno kani ka kenhon ka ba ka ka ba he na ki ba he kani ka kenhon Jisu di nong yalam ni de kita ki lang brot ki ba bot eu ngai utra u khat fi ong ale wan no la biang ka to pi la IT la jing ka jing im ka jong pi sha ka perthai shu syaitan tra ong la biang enough is enough wan no la biang ka tip ba pi kwa ban wan no wanum bu teng la ne wanum ong an sawan la shan la sngi rai no menta kat ba pin yo sngo ni ka kubor ka fi sngo ni ka jing dwai ka ni ka por ka menta wan no utra u khat fi unum kli fi unum thoi ke unum pendrem re fi wan la ka wan la biang ba u try un map ya fi un pen thmai ya fi un pen khot ya fi un pen chat bor ya fi un pen slek ya fi kata ka barim baro ka ja ka dam no bat yo mat ya kata ka jing pen slek ka thmai na do menta ka sngi na ka menta jong fi bo syaitan udang trei udang le don bor ha ka jing ka jong fi ka kwa no fi ka bor ka jong blai ka jing slek ka jong try ngada kran ka ni ka por ka da tu ya ka jing ka jong fi bat ha bo syaitan utrei kan long yu la dau blai pat utrei hallelujah ngai ngai try men try la ka bor ka jong me try ka jing slek jeme ka tu ka jing slek jeme try ngai kan da wan ha ki khon ki jong me syaitan pen susi pen kuslai pen jenjar re ha ba metre ya blai kita baro ki lamai ki ja no ki do ki dam la sunan na do menta mana do menta fin long brio ba lai lu do menta fin long brio ba la ba khia ba khlan ha ka met ha ka men sim fin long ki brio ki ba lai lu chi sha ki ba ndan shu ka no ka jing te ka jing khom hallelujah try ngai ngo haba me metre try syaitan men le yo mem la le em namar habau try utrai ubamman un le yo hallelujah ngi ai ngo me go try mela pen em ni ki khon ka sngi mela pelat mela pen khia ki babon ablai hallelujah hagar tangu jisu ngada dwai ngada kar khu fi wei jing pang jis tam barok la kan ria jing susi jing slai barok la kan ria kita ki jing syaban khia barok la kan ria ngada dwai ngada kar khu fi wei tangu jong jisu amen amen try na kar khu fi ngin sai siam pa la sai ka sngi ha Kulishibun. Amen.